jingim jong ngi ka long ban ïaid ryngkat bad u Jisu, ban kohnguh ïa ka hukum, mane ïa U Blei, U Blei ba shisha, shakri ïa U Blei ba shisha, na ka jingshakri ba shisha U Blei, na ka jingïeit ba shisha U Blei, na ka jingmane ba shisha U Blei, ïa kiei kiei baroh kin long ka jong ngi. Hynrei pynban ka pyrthei ka ïaid markompong. Shakri shuwa ïa ka spah, mane shuwa ïa ka spah, bad ïa kiei kiei baroh phi thrang phin sa ïoh. Hynrei kaei kaba ngi thrang, ka nam ka burom. Ïa ka security ngi ong, ngi pyrkhat ïa ka security. Ngim don kano kano ka jingshngaiñ ne jingïada, lait noh ïa ka jingïada ka wan na u Jisu, ka spah kam lah ban ïada ïa ngi. Lada long kumta, bun ki briew jong kane ka pyrthei kiba riewspah, ha ka shisngi ki pynïap ïa lade, namar kim don jingsuk shuh, namar ka jingthrang jong kane ka jingwad ka spah ka pynlong ïa ki ban duh U Blei. Na ka bynta ka spah ki kloi ban leh kano kano ka kam pojait. Ka duk ka dwai, kim don jingsuk, kim don jingkmen. Bad ki la duh u Jisu kawei ka liang, kawei ka liang ki la duh ruh ïa ka jinglong khuid jong ki, jinglong sotti jong ki, jinglong bakhuid jong ki, nangta ki kylla long ki khun kiba la jot. Na kata ka daw ko hynmen ko para, phi ki kmie ki kpa ruh, phi dei ban husiar bha, haba ki khun jong phi ki ong, don ki paralok ki la ong, ale wan shane ngin ai kam, lehse sha lyndet jong kine ki paralok, don ki riew bymman ki pynbor ïa ki ban khring ïa kiwei. Ngi ngim tip. Na kata ka daw kmie ki kpa, wat nym ïit palat ka spah. Hynrei pynthikna shuwa ba pynphah ïa ki khun jong phi shano shano ruh. Bad phi dei ban pynthikna ïa ki kam, pynthikna ïa ka jingtyrwa jong ki. Tang hadien kane phi dei ban pynshlur ïa ki khun ban leit trei. Lym kumta hadien pat baroh shi ïing shi sem kin poi sha ka jingjaw ummat bad ka jingsngewsih.